Ko men ko para bangej bat beij hau try jung yu Jesus Christ ni layat hagane ke jinya thong ke basau phos ngi jungi ha ko porlen bakoj bat menta ngila poi syakas ngi ke balai pusau nga sngo sarong ye phi baro ba phila la shisha ban puson ya kaktin ublei leng bagi ni kimat puson kibarit ki banga ai man kasngi Shabas ngai sya jinyero epi bat nga sungur epi iwe pe iwe kibala ai mensim kibala penslur yanga ban ai kini kimat puson man kasngi balaju kopor nga kwa ban pen mabru ile seidon kisngi kiba ngala kum kren khor don yore se kisngi kiba kijinya tu khana jonga kim yahab bat kajing kwa jongpi Henry hanga shimet hi habanga pen kre man nakasngi ban ai kini kimat puson kajen tho bakhoj kaba ngapuli man kasngi kat kumbala sandur da kabalang ngasngo ba kila penjan yanga bat kila pensngo tu shushu yanga syapang kajen i kaba krautam jong ublei lengba ukun be ije jung utrai jungi Jesus Christ tikumta mentakasngi ngan ai imat puson ibalun kot bha kenang ban ailat epi baro ban puson bha na kabenta lashai hak bangin rung sya katayo ka bakhuj katayo ka bakkerpang adu kata ngin yaj tengkat bat Yesu hak jingrung jungu sya Jerusalem ta sa sin ngai ku blekit bokit yang epi baro bapin yaj bat Yesu kamtam hak ne katayo ka bakhuj to duai lem na kabenta jonga bat klempep ngaduai na kabenta jong pi baro bat kamtam na kabenta kitu kibala tho ai ki comment section jong ki video ba pher ki ba pan ni jing duai ngai tu hok epi ngala kan mau pi baro hakamas ba khuj man na gasngi. God bless you all. Te hemen para be ije ujisu ulale shibun ba kikam kibabha ula pen imbiang ekibala yap kumya gato ka kun jong ujairus ukun jong gato ka kentei bamdon tengah syu bat kabak crowdu nalor kita ki ei baro dei ka kampla ka ba pen imbiang ya ula sarus ka shnong jong ula sarus ka dei habe betani bat ka betani ka longtang kumba armer na Jerusalem kebajan baha namar kata bun kiju kiyo sngow ya kene mo kumang yo sngow haka gospel ka bangi pule menta kasngi baraba kiyo sngow ya kene kampla bun ba kibriu kilik ben pej ya ka Maria ka para jong Lazarus badru banlik pej ya Lazarus bala pen imbiang haba kila poi sya kata kasnong pada bagi ba ju kala yo sngow bat i ya kene ka kampla kilas dang ban ngej au Jisu bat kilas dang ban budru yu ti de kene ka ba penbitar ya ki Farisi bat kiling do ramba kum ta ken ki ya sela paramaki ban peniap no ya Jisu ko men ko para bi je menin ni puson lor ke jin bisni jong kita ki Farisi bat ki lengdo ramba ban peniap yo Yesu namar ba ule ki kam babha ule ki kam babha shibun ba menta kasngi nyilap ka jubab na ka gospel ya ka dau jong kata ka jin bisni hadu ba ki kloi ban peniap no yu bat kadau kalong kumaga gospel ka ong bun kibriu kilangej bat kilas dang ban bud yau Jisu kabamut bun kiju kibriu kilas dang ban bud yau Jisu ya ka jin shisha bun kibriu kilas dang ban im haka hok kasot
Bun kibriu kilas dang banyaj akalam ti tibriu tiblay. Menta laduna kiban bud yakini ki parisi arsab yakini ki lingdo arba. Menta kiju ladakin bud yau jisu kin yu i yang jinga arsab jong ki parisi kin yu i yang jinga arsab jong ki lingdo arba. Menta kiju kin sakyar nakini ki parisi arsab nakini ki brio, nakini ki ardor, arsur. Kanekeng, keba pensyep ting ki parisi berkeleng dorang ba hadu kata-kata. Kiting bandu no, ban le ya kakam arsab jongki. Kiting ban om don syu ki ban bud iki, ban yo yu roj syu ya kahok jongki rit kiria. Menta kiting ban yo ya kahok bat ka jincisha kan sensyar ya ke Jerusalem. Mendaki lating ba kan pau peleng ke jinglong bos niu jengki. Namar karkum ka hok ka shikentin. Kil ladai benlong ki bakuit bat ki basuba. Kini baro ken ka ba penlong ki ban bishni bat ban penyap no ya ka no ka jincisha. Bat hakan ka kenti ka jincisha ka deyu jisu. Para Kristen bi ije piang halor ko hok jong ka jincisha ya piru ansha bishni. Lada piang halor ko hok piru pinsha dokti bat pinsha kawang mau. Lada piang halor ko hok bat ka jincisha pin sa sya isi bat sya kenbeng pin sya tat rom ukris ubadai ke jincisha bat ka hok ula ong lupai kine paro pi kwa bat pau nam kren bat le ka tok syukar le bat im ka jingim asap le ki kam jaklia kibriu kin sngap jar bat pin om sya kan tho ai namar kadai ke juk jong ukta ubeman ubakwa ban penjot ya ka perthei da ka jing arsap da ka tok ka syukar kumbangal ong bene ngila rung syak tayo bukhoj la syai kala poi bat yangi la khot la wer ban pen khuj ila de da ka snam bat ka jinyap jong jisu pen khuj ila de da ka ba im halor ka hok bat ka jincisha om da ka jinyar sap ne da ka tok ka syukar ngan sai kendu ipi haka sinang kong bukoy enyero yew Jesus Christ junom la junom amen.